Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. ये अपनी बहन बेटी की सुरक्षा के लिए अगर बांग्लादेश जैसी स्थिति पैदा होती है, तो मुल्लाओं को अपनी सुरक्षा है, विधर्मियों को अपनी सुरक्षा हेतु। जय श्री राम। जय श्री राम। Ki pulit ki la kem ïa 10 ngut ki dkhot jong ka seng shit niam Hindu hadien ba ka video ka la saphriang ha social media ba ki la leit ban sam waitlam sha man la ki thliew ïing ha ka por ba ki pynlong rally ha Ghaziabad jong ka jylla Uttar Pradesh. Kine ki shit niam Hindu kiba la shah kem ki dei ki dkhot jong ka Hindu Raksha Dal, ki la leit ban sam waitlam sha ïing briew ha ka thaiñ jong ka Shalimar Garden ha Ghaziabad District. U Assistant Police Commissioner u Atul Kumar Singh u la ïathuh ba ka don ka ejahar pyrshah ïa ki 16 ngut ki briew kiba la ithuh dur khmat bad kiba la tip ïa ka kyrteng jong ki, bad kawei pat ka ejahar ka dei ïa kumba 30 ngut ki bym ithuh. U nongïalam jong ki, u Bhupendra Chaudhary, uba la ju tip kum u Pinky, uba dei u National President ka Hindu Raksha Dal ruh, u don kyrteng ha ka ejahar, hynrei haduh mynta u dang phet krad. Kine ki shit niam ki la ong ba ki Hindu ha Bangladesh ki la shah pynïap beiñ bad donkam ïa ki Hindu ba kin buh da ka waitlam ha ïing jong ki ban ïada ïa lade bad ban pynhiar kput ïa ki jihadist. Katba ki dang sam ïa ki waitlam, ki la pyrta rem ruh ïa ki Muslim. La register case ïa ki ha ki kyndon bapher bapher jong ka BNS bad kumjuh ruh ha ki kyndon jong ka Criminal Amendment Act. ये अपनी बहन बेटी की सुरक्षा के लिए अगर बांग्लादेश जैसी स्थिति पैदा होती है, तो मुल्लाओं को अपनी सुरक्षा है, विधर्मियों को अपनी सुरक्षा हेतु। जय श्री राम। जय श्री राम। जय श्री राम। आज दिनांक 29/12/2025 को social media platform के माध्यम से थाना शालीमार गार्डन को सूचना प्राप्त हुई कि हिंदू रक्षा दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष पिंकी चौधरी द्वारा तलवार वितरण किया जा रहा है। सूचना का त्वरित संज्ञान लेकर थाना शालीमार गार्डन ने उक्त प्रकरण में 16 नामजद व 25-30 अज्ञात लोगों के विरुद्ध मुकदमा पंजीकृत कर लिया गया है। अब तक प्रकरण में 10 लोगों की गिरफ्तारी सुनिश्चित कर ली गई है, जो आगे भी विवेचना के क्रम में जारी रहेगी। मौके पर शांति व्यवस्था और कानून व्यवस्था की स्थिति सामान्य है।